Ha kane ka jingïakhih da kaba shong khlaiñ mongor la wan ban ïashim bynta da bun ngut ki nongñiah kali kamai kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingbitar pyrshah ïa ka jingleh bamsutñiew jong ka sorkar jylla ban pynurlong ïa ka jingdawa jong ka seng. U President ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, AKMTTA, u Bah Ricaldinus Dohling u la ong ba ka seng ha kine ki ar snem kiba la leit ka la ïai dawa na ka sorkar ban thaw ïa ki mat treikam ban pyrkhing ïa ki kali kamai kiba nabar ka jylla ba kin leit kamai sha ki jaka jngohkai kiba don ha ka jylla. Bad ka seng ka la ïashim bynta ruh ha ki jingïalang bad ki myntri sorkar bad ki high officer. Hynrei kine ki jingïalang kim shym la seisoh. Nalor kane ki la dep ïakynduh ruh ïa u Myntri Rangbah ha ka 25 tarik u Jylliew bad ki la dap da ka jingkyrmen haba u la pynthikna ba ka sorkar shen kan sa khot ïa ki nongñiah kali tourist, hynrei mynta la ar bnai ruh kim pat shym la khot satia ïa ki. U Bah Ricaldinus u la ong ba ka sorkar ka la kloi ban shna ïa ka mat treikam na ka bynta ki kali jong ki riewshimet. Hynrei ka la kyntait pat ïa ka bha ka miat jong ki nongñiah kali kamai ha ka jylla kiba siew kham heh ka khajna. U la kyntu ïa ka sorkar ba kan sngap ïa ki jingai jingmut bad ban shim ïa ki sienjam halor ki jingsngewkhia jong ki nongñiah kali kamai. Ba lada ka sorkar ka pulom ha ka ban shim khia, kumta kim banse ban thaw hi noh ïa la ki jong ki kyndon bad ki mat treikam. Nalor kane u President ka AKMTTA u la ong ba palat 53 ngut ki nongñiah kali ki la ïoh ki kali hapoh ka Prime Scheme, tang hadien ar ne lai bnai pat ki la shah knieh noh ki kali jong ki. Bad u la ïathuh ba ha ka jingïalang bad u Myntri Rangbah ki la pynpaw ba kane ka skim kam ai jingïarap ei ei. Bad ka sorkar ka dei ban thaw beit da ka policy ban pynthikna ba yn shah thik tang ïa ki nongñiah kali ka jylla ban ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei sha ki jaka jngohkai kiba don ha kylleng ki jaka. Balei ngi mih sha kane ka sngi, ngi don ïa kane ka sit-in demonstration lane kata ka shong khlaiñ mongor, ka dei beit halor kato ka issue kaba ngi la ïaid naduh u 2023, mynta ka la jan kot sha ka ar snem, kaba ngi kwah na ka liang ka sorkar Meghalaya hi ka donkam ban thaw noh ïa ki aiñ, ki policy kiba ïadei bad ki tourist spot. Kaba mut ba ngim kwah shuh ba ngi la kyrpad ïa ka sorkar ba ai lad noh ïa ngi ki trai jylla trai muluk, ki nongñiah kali kamai kiba don ka jylla jong ngi, ba ngin ïalam kai hi ngi ïa poh tourist spot ïa ki nongjngohkai kiba wan na ka jylla jong ngi. Ym da kiwei pat ki kali kiba nabar state, ka dei tang ha kata ka bynta kaba ngi hap ban mih shane ka madan. Namar katkum ka jingkren, ngan shu kren kyllum beit ha kane ka por, namar ha ka 25 tarik bnai June, kaei kaba ngi leit kynduh khatduh ïa u Chief Minister ka long beit ka la pynkmen shi katdei ei ei ngi, hynrei hooid ngi nang hap ban mih madan, ngi nang hap ban ïa kiew kiew, ngi hap kaw kaw kumne, ngi hap ban hala hangne. Te ngi na ka liang ka Conrad Sangma kato ka 25 tarik bnai June u ong ba ngi soon ngin khot noh ïa ngi ki nongïalam jong ki nongñiah kali kamai kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei katba haduh mynta ka la long jan dap ar bnai kaba ngi ngim pat ïoh ïa kata ka jingkhot lane na ka liang ka sorkar pat don sign khyndiat ruh ban khot. Te ta ka daw ngi ruh na ka liang jong ngi ngi pynlong ïa kane ka jingïakhih ba mynta sngi. Lada ngi don beit ka jingkyrmen ban pyni ïa kane ka sngi ba ngi don mynta, lada ka sorkar kam leh, lada ngim ïoh ka jingkyrmen kaba biang na mynta ka, na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba don ka Bri u Hynñiewtrep, kawei ka long ba ko sorkar ba don burom, wat khang, wat pyndik ïa ngi, ngin thaw hi la ki jong ki rule ki aiñ kiba ngin leh katkum ka jingkwah, ka jingdemand jong ngi na ka sorkar jylla Meghalaya. Haba ngi la shong ïa kata ka jingïalang kaba la form da ka committee jong ka sorkar, ba la long khlieh da i Bah Cyril V. Lyngdoh. Hynrei kaba ngi la leit sha ki minister ruh, ka jubab ka long ba ngim ïoh beit 100%, kaba long beit kaba shu pynhun ïa ngi tang ha ka kamra ka jong ki, kamra minister jong ki, hynrei ban pynkmen pat ïa ngi, ban ngi la mih na tu kamra jong ki, ka long beit ba ngi shu kut beit tang ka jingïadih sha, bad ngim ïoh ruh ka answer kaba biang na bynta kita kiba dei peit na ka bynta ka tourism, ki minister, ki officer lane kino kino kiba dei peit na ka liang ka sorkar ban ong ba ban pynhun ïa ka jingkwah ka jingangnud jong ngi kum ki nongñiah kali kamai halor kata ka jingdawa kaba ngi ong pyrkhing noh ïa ki kali ba nabar ka jylla ban ym rung ha tourist spot, ai ba ngi trai jylla trai muluk ba ngin ïoh ban rah hi da ma ngi ïa kita ki nongjngohkai kiba wan sha kane ka jylla jong ngi. Ka jubab ka jong ki na ka liang ka government ka long beit tang ban shu pynbieit mitmit shynggom ïa ngi. Kam don kano kano, bad kaba kut ïa ngi ka long ki nongñiah kali kamai jong ka Bri Hynñiewtrep, ka long tang ba ngi shu leit kut, ka jingkut jong ngi ka long ban shu kut tang ban ïadih sha shi pela ar pela ha kamra jong kita ki minister lane kita ki officer kiba peit hapdeng ka tourism bad ka transport department. Ki la don kumba 50 ne 53 ngut kita ki para driver jong ngi kiba dei napoh na Shillong hi, kaba ka sorkar ka la ai kito ki kali scheme kiba pher pher, kiba pher pher. Bad ïa kane nga la dep kren haba ngi kynduh ïa u Conrad Sangma, nga ong u la pynpaw ïa kito ka Prime, hawei dei kito ki Innova. Nga ong nga ngi ngim donkam ban phin kren ïa ki Prime, ne kren kita kali scheme. Hynrei nga ong ngi kren beit ba phin thaw aiñ, thaw rule noh, thaw noh ki policy haba ïadei ki tourist spot, khnang ba ngin ïoh ban rah ma ngi ki tourist ba wan kai ka jylla jong ngi tang ha ki tourist spot. Bad kaba nga ong ngan pynshai sha phi ka long ba kita ki 53 ngut ki para driver jong ngi kiba la phone ïa nga personal, kiba la text personal ha WhatsApp ïa nga, ki long ba ki la shah tan ka kali ruh haduh mynta mynne. Nga sngewtynnat namar ka sorkar ka la ai ki skim bapher bapher kaba tang 50,000 ngi la ïoh ban shim ïa ki kali. Kum ki Innova, kum ki XL6, ki Ertiga ngi la ïoh, ki Baleno ngi la ïoh. Hynrei haba nga peit pat ki para doh para snam jong ngi kiba dei ki nongñiah kali kamai na ka jylla ka jong ngi, kine tang hapoh hynriew hynñiew bnai ka kali jong ki hap ban tan noh company. Te kum kata mo ka jingïarap ka jong phi na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai. Nga ngam kwah shuh kita ki skim, ngam kwah shuh kita kiei, hynrei pynlong kam ne, pyntreikam kam mardor noh ïa kane ka issue kaba ngi ïaid lyngba ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ryngkat bad kine ki nongïalam kiba pher pher kiba don ka district ka jylla ka jong ngi. Khnang lada phim leh kynmaw, lada ngi shah kem, ngi shong byndi ruh, ai ngin shong, nga ba nyngkong ngan shong, bad nangne shakhmat ngin sa pynheh shuh ïa kane ka jingkhih lada phim lah ban khot kloi noh ngi tang hapoh ka shi taïew.